kapang kabanginya keren hagare kapor kalong Shaei Blei habangi don haga duriau jong ke Jingjynjar Shaei Blei habangi don haga duriau jong ke Jingjynjar. Kani ka perthai kalong ka perthai jong ki Jingjynjar nado ka sni bala khayangi ngimshim rakhi ngimshim ruai henrei ni yam namar ka long ka perthai ka badap dakijing e bad ki Jingjynjar suda hakijing e shem jong ni shimet teng ni sngo ba Blei umdon teng ni sngo ba Blei u jingai than nangi teng is ngo ba Blei shim he yangi ula eno yangi katangi sham bonsin habangi don haga khep jong ka Jingjynjar ngimla shu ban yo sngo ya ka sur ka jong Blei ba ukren haga jing em ka jongi ngilalong kelut ki skor jingmut jing barkhat ki jongi ki skor jong kan ka mil sem ka jongi lalong set kelut kalapa anyang kinja kumbaong man ngimla shu ban yo sngo ya ka sur ka jong Blei ha ka jing em kongi teng habala bon than ka jing kmen ka jing sobha ngimla shu ban yo sngo ya ka sur ka jong Blei teng pat habala ban than ka jing sngo si ngimla shu wa ban pai sha Blei ru kata ka long ka jing em ka jongi ha ka ne ka perthai teng shane bat teng shatai ngakwa banwan ra hangne ya ka jing ong ka jong uwei u nong tho u ba pau nam na ribilat u ba karteng u CS Lewis ni u CS Lewis house nam kha khandai spa sau pho ula tho ya ka we ka kot ya ka bala ai karteng the problem of pain nan shubo ha ka khatin khasi kumne ka jing e jong ka Jingjynjar hakane ka kot u Lewis ula ong lara u Blei ulong uba bha bar ubadan bor halor baro te balei ni ki jing thau jong upat ni im haga jing e bat ka Jingjynjar u Lewis hi ula ai ka jubab rakak tien phareng ko ong kumne God whispers to us in our pleasures speaks in our conscience but shouts in our pains it is his megaphone to rouse a deaf well Blei upasiaw hangi habangi kemen ni snobha ukren hangi lingba ka jingya tiplem ka do not ka jongi henrai uprta hangi lingba ki Jingjynjar ki Jingjynjar ki long ki tendong jing pensawa ban penkendit ya ka perthai ka ba kelut phi teng habala bon ki jing sobha laningi biang yibet teng mla ban yo sngo ya ka sur ko jong Blei ni perkhat bale si mdan kam yo Blei ru hari u Blei te jo eno yangi ngila ban klet yo Blei ha ka jing sobha ki jongi hari u Blei la ban klet yangi Blei upasiao hangi lingba jong ki jing bha ki jong u Blei shuru ula bo ya ka to jing tip lem hapo jongi wala bo ya ka jing tip lem ha wei pa wei briu laula long kristan ni umpat long kristan ru Blei ukren ha wei pa wei briu Blei ula bo ya ka sharp jong ka jing tip lem Blei ula bo ya ka to ka dur Blei ka jong ka bo ula thau yangi nakata ka daw ken baka jing tip lem ka don om tang kristan hari ka jing tip lem ka long ha wei pa wei briu ka wei pa wei ka briu ya ka bala kha ha ka ne ka perthai ngitip ya ka basniu bar ngitip ya ka baha habang ngile ya ka basniu ka don ka jing tip lem ka don ka jing penrem hapo habang ngile ya ka ba persha ya ka par ki para briu na ba Blei ula bo kan ya kitu ki maulen nai jong ka jing tip lem hapo jongi nang ta shu habang ngim yo sngo yo Blei haka jing em ga jongi Blei upertajam ko bala ong hang niu si Lewis
ba ublei open non kam da ka megaphone jong ka jing jing stam ublei uperta da ka mic bakrang bagin yo snow ya ka surga jong u ngasngo il dia bang perkhat ya kani ka jing ong ngaso kan la ka bahaya ngi shibon ladangin sha skor ya ka jing pasiau ka jong play ladangin sha skor ya ka jing krani ka jong u ha ka do not ling ba jo ka ktien ka jong u ling ba jong ka surga jong u ka bangi ya snow banya ka ba blei perta hangi ling ba jong ki jing ki jing shitam ublei ula ban pen pau ya ka bor ka jong u ha ka no ka durru ula ban pen snow hangi hakano kano ka suru ko mangitip ya ka jing slay ha ka por jong noa ublei open pau ya ka sur ka jong u aba ublei ula kran kibrio kim shim shashkor ula pasiau haki kim shim shashkor ublei ula pha yo noa bon nyalap kim shim shashkor kum ta ublei ulau wan ha ka dur jong ka sao hakadur jong ka ka babe kertep baram dai dang kata ublei uwanru hakadur jong ka ding ka babamdo kata ka ong ka ktien ka jong ublei ba ublei ulong ka ding ka babamdo na thai ni kan mau bha ya ka ka balaja ya ka nongba sodom bat gomora priu ha ka ni ka nongba kila sniu hado kata hado bakim ken brio show ya ka shongkha ka shongman ka bala jersey ka bala sniu hado kata kala sniu plak haka imlang salang borok kawai but ublei ulapan pau ya ka bor ka jong ulapan syo snow ya ka surga jong haga dur jong gading pan ngitip baka sodom bat ka gomara kala inglut baro ublei open pauru yaladi hakadur ka jong ujumai ngadon shibon ki nuksaban ai nakaktin ka jong blei haringan ai tang kawai ka bangilaban lap hakakam hakikam jo ki jong ki apostle kal nong ka bakhan rio hangtong i pule syapang upol bat usilas ki balong ki syakri ka jong blei ki missionary nama ka jing ya lap jong ki yaka gospel kila syakem ba kila set habendi Rela ong ba upol ba usilas hakashiteng senya kila ya ruwai kila ya ro ya oblei kata gre ke ek ba phla ya ki shakri jong blei ya ki banget ha o try Jesus Christ ba hapdeng jong ka jing war haying bendiru hajaga bakin ngosi kinam nang bam kinam nang di henry ki kemen ki ya ro ki penlong ya kata ka jaka ka bakentang balaong kakatien ka jong blei baha kata kapor kalawan ka jing khi jumai ka bajur hado kata hado balapen khi ya kata ka yeng bor kawai bad kata ka phalor ka git jong kata ka bendi kalakan arliang bad laya thoru bawat kini ki kinjiri ki bate ya baro kini ki nongsa bendi hang to kila light dot namar jong ka jing jur palat ki jumai pasakwe nga kwa bani ong hani kapor bau blei open power la deru hakasur ka bajam jai lada piken mau ya ke ka bala tho hakaktin ka jong blei ka baneng kong jong iem kal nong ka bakhat khandai hang to la ya thu syapang jong Elijah ubalong unong thu la pa ubakraw ubale ki kamba hado kata hari ka ketien ka jong blei ka ong bahabau Elijah ula syabe hakas Jezebel kani Jezebel kalau ong ba nganom thia nganom bam nom di lemda ngapen yap no yau Elijah kum tau Elijah la ya thu ka ketien ka jong blei bola ban pet no nang tu ka jaka ula ya lenti hado sau posngi hari la sau posngi ula ya ru hari ong ka ketien jong blei umpat so shngai bola rung hakawi ka krem banri ya di hakata ka krem kalong thik kum ka lockdown bahola don hang to hakajing thai kajing jrem kajing no mensim baula dwai sho bele ong atrai kala yaplot kinong thola power khoi ngasa stang manga maroi hakata ka por lo ong tien jong blei bau bleu la mi pau ha o
lawan nengkong ka eryong kabajur hadu kata-kata wa eleja ula ya snow ya kata ka eryong ka bawan kalapan pai ya kiding kalapan pai ya ki mau baro bau eleja ula pet shabar nakata ka krem Henry shim yo ruem nangta lawan sa ujumai ubajur kajing syapting kabala syirkai ha kata kapor bau eleja perkat uni tu Blei si syau bala pau hari ha bau eleja wala pet shabar wala snap ya kasur yo ruem namar Blei wala jukran ha nakapor syakapor baram day tangga taru lawan sakading barau bau eleja wala yo kading wala perkat bolu sia semua ya kasur ga jong Blei hari Blei syam don satia wat ha kading ru hadir nang ta kalawan gajing sawa tambah kamle gajing sawa ka bajam hari gajing sawa ka bajai-jai gajing sawa ka bajai-jai kabawan ha kata kapor baru eleja boyo snow ya kata kajing sawa kaba jai ula kengot syabar ula pet kata kasur kaba jai boleh ha kata kapor yo snow ya kasur ka chong Blei kaba pela hadu kata-kata bat nyimla ban penkut ban ong ba Blei ukren tang lingba jong ka lani Blei ukran tang lingba jong ka ding lani tang lingba jong ujumai hari Blei ukran ru hakasur ka bajar-jar karu kom trei ka jong Blei kaya per na kawe kapor sya kawe kapor na uwe ubriu sya uwe pat ubriu laro Blei utrei hakajing im ka jonga ngamla ban ong ba Blei utrei hakajing im jong phiru hakato kadur ka kitab ki nong rom kala nong ka ba shipho dokhat ba khat nyo ko ong kom ni kum tati ka ta ka jingej ka ja na ka ba snow bar ka ta ka ba snow da ka ktin ka jong Blei ken yo anes pra sau phun nyo ka ong jar uba long no Blei usha skor ya ki ktin jong Blei na mar kata ken phim ya sha skor na ba phim long na Blei ladangi long ki jong Blei yin sha skor ya kasur ka jong ki lang brot ki smotho ya kasur jong unong ablang brot bar ki kongo ya kata langi puli ya ka kot ba nabas dang shabakot penlap Blei uyai kot wong wan shanga ali yin side ni alam ong try lagi pom jong phi ki sawan han kin sali kum ka yor hernai la phi poi shaka bakut ka kitab ka bakut do kata kalong ka kitab jing pen pau hang to Blei pen bor shu yano nama kala poi ka bakut bar Blei ha ka kitab jing pen pau ula ong ye gini kintian lada unuru udan ki skor bawon snow ai bawon snow lara phi snow ye ka sur ka jong Blei bo kren wan ha ka por mentaru na kren ni ka jing snow kia balada pidang yo snow ye ka sur ka jong ha ka da nuot ka jong phi tang khen dia ro ye ka jing pasiau ka jong Blei ya ka jing kren ka jong ka tin ka jong kamot baka do nuot ka jong phi ka min sim ka jong phi ka dang em bar kadang don ya phi ka lat ba phen phai chotra kadang don ya phi ka lat ba phen yo ya ka jing em ka ba thamai phi ba Blei le ma mesiam jong urang pen kendo ya phi te namar ka jing tip lem jong phiru kadang sha ba phen jo sngo ya ka sur ka jong trai mesiam ba khoi namar ka ta ka da urang kwa ya phi ba phen kala ka ba mot Blei pasiao hangi kmen ni sngo ba ukran hangi lemba ka jing tip lem ga donot ka jongi hanre uperta hangi lemba ka jing ka jing jinjar jong ka jing em ka jing ka jing jinjar ki long ka tendong jing pen sawa man pen kan dit ya ka perthai ka bakalot angek bau Blei kor khu ya phi lingba jong ka ne ka por kal banga ga dang tuai pidon hayeng pidon halenti pidon hangno sange shipor hagane kapor akwa ban duai kerpang na kamta jong phi wokpa jongi ubahap ning yu wan hajan jong me hane kapor au Blei
Dua kerpangkan rahat nagabantayal di. Ba nagbanta kito baro kiba sngap ko pa ya kan ke jingkren. Kito kiba shashkor gen ko pa. Angin scam mala kren haki lang bau mensiam ko yo jome. Blei ka bambedang pesiau haga do nor ke jongki ka bambedang kren lama ka ktien ka jome. Tang ka we blei ngepan. Ba ben pentamai ya ka jing em ka jongki. Kuma jisu ba ka malaong to wan shanga pi baro kiba thai bar ba kya ka jingket dengan penjamnya pi. Dwai oblei bakrau badan bor halabaro. To rung haga do not jang kita try kiba beli ya ka do not haga ne ka bor. Rungin ko try jisu rakin beli ka do not ba man khawai met hapo chongki oblei pa oblei khon ba oblei man sim ba khoi. Try nginam la ba sngo tholot. Iki baro. Re daga jingai ni pediang. Pa ngin sa so tho shu ya kata ka jing em ka ba pat me. Blengi ai ngo pan pen krau blengi ro ka dang ga jong me pen thamai ko try shu yangaro pen thamai shu ik to baro ki ba pdyang ya me ha ka ne si ba ple ga jong ga do no shame a try ki ba phai shame ta ga jing kala ka ba mot try ba ye ka ba ding ga jong me ka ong ba uno ba dan hau kres long u jing thao ba thamai ki ai barem ki la do no hakmi ki ai baro kira long kiba thamai haka kritenga jong Jesus Christ nge duai amen.